Kohanmen kopara ha utrai Jesus Christ habangi pule ya kecing pule ke benengkong na ke kitab jong ke Easter bat kumcuru ha ke gospel ke bamenta ke sngi kahikai yang abadapi bat ke khot kawer yang abadapi ban pusan chapang ke jing duai menta ke sngi lingba ke gospel ngio sngo bau jisu uai ngi lightly kita ki atiar jong ka jing duai ka bamanga mapi ngi dei bandan lane ban le haba ngi duai ngi tip bamanga mapi ngi duai man kasngi ngi duai man step ngi duai ka porsngi ngi duai ka por bangi tray ne haswa ne lada de tray bat kumjuru haba ngi penkot ya kasngi ngi duai den mata ka daw man ta kasngi ngi haba snuthu ngi don na em kine ki lightly ki atiar haba ngi duai ngi long ki bro ki baduai hato ngi don na em ngi snuthu na em ka jing don kam jong kine ki lightly ki atiar ki ba ngi dei bandan hakapor ka bang ngi duai ne ha ki jing duai jungi ka atiar ka benengkong ka bau jisu u kwa yang ngi bangin dan ne bangin le ha bangi duai ka dei ka ne ka ba ngi lap na ka gospel pan ka jing pan ka dei ka atiar ka benengkong ha ka jing duai jungi ngi duai nak benta ka ngi duai nak benta ka Kohanmen kopara ka jing duai ka dei kata ka sur ka bamanga mapi ngi hab ban ud ban nam ban perta hakmat jong utrai ka jing duai ka dei ka jing pan ka junga ka jung pi da ka sur ka bajam da ka sur ka ba ngi perta ngi ud hakmat jong utrai ka dei kata ka atiar ka benengkong pan ngim dei ban le ran ban pan ya ka ka ba ngi don kam ngim dei ban le ran ngim dei ban buri ya ka ka ba ngi don ha ka jingmut ka jing perkat ngim dei ban le ran ban IT ya ka ba ngi ha ban le ha ka jing em ka junga ka jung pi kata ka dei ka benengkong ka ba jisu ukwa yang abade pi ban bangin sngutu ngi ha ban panak madutrai ngim dei ban kan randin ngim dei ban ri ngim dei ban le ran han rei ngi ha ban perta ken hakmat jong utrai lengba gijing duai ka bangi duai man kasngi kata ka dei ka benengkong kabar ka bau jisu ukwa ngi basnu tho bangi dei ban le na dei ban dan ha bangi duai ngi dei ban wat ya ka wat ya ka jing don kam ka bangi don kam ha ka jing em ka jungi ka ba don kam ha ka jing em ka junga ka ba pi don kam ha ka jing em ka jung pi ka ba pi don kam ha ka yeng ka sam ka jung pi ka ba pi don kam ha ka im lang ka salang ka jung pi la ne ka jungi kata ka ba ngi haban wat ngi habas nutu ka Kohanmen kopara habangi duai ngi don kam ya ka hatong ngi don kam ya ka spa ka pau hatong ngi don kam ya ka bam ka di hatong ngi don kam ya ka kup ka sam hatong ngi don kam ya ka jingkot ka jingkia hatong ngi don kam kumubriu na kumukun Kristan ban im ka jing em ka babaha ngi haban wat ngi haban tip ken ya ka ka ba ngi don kam ban le ha ka jing em Kohanmen kopara habangi duai kane ka bangi habas nuthu ha ka jing em ka jungi katiar ka bar ka ba ngi dei ban don ha ka jing em nang tapat katiar ka balai ka ba u jisu u ai la ne ong hangi ka dei bantit ya ka jing khang ka jong utrai ngim dei ban sange habangi la sedang ban duai habangi la tip ka bangi don kam ngim dei ban sange ban yai perta ban yai ud ban yai nam ngim dei ban sange ban ai ya kata ka bangi don kam hakmat jong utrai bonsin kapenlong yang abade pi haba ngila duai sisngias ni lene sibnai ngila bu ka bangi don kam hakmat jong utrai jungi lengbagi jing duai ladang ngimyo ya kata bonsin mangaban pi ngile komno ngiken randen no hakajaka bangin nang yai pen scam nang yai pen jeliu ya kata ka jing duai ka jungi ngile komno ngi sange no hakajaka bangin nang penjan ya lede khmat jong trai ngile komno ngi kan riano nau trai jungi ngile pat shakiwe ki blade how kane ka bangile ha ka jing em ka junga ka jung pi Kohanmen kopara
den mata kadau trai mendakas ngi ong wat sange nang yai tit nang pan skam nang pan ram nang pan jeleu nang pan bon kata ka jing tit ka jung pi ya ka jing khang hakmat junga kumba ngi pule na ka sam ka ba lai pusau ka lain ka ba nyeu ka bong ba utrai un sa jubab ba un sa sngap ya ka jing duai ki breu ki bahak ba utrai un wan ban le ya ka e ka ba ki don kam wan ban ya rab hapadeng ke jing jinjar hapadeng ke jing sutom kanai kedai ke bangi pule na kasam den mata kadau ko han men ko para ngim dei ban kan ran den ngidei ban nang yai tit ya ke jing khang hakmat jong utrai yo lesi menta ke sngi utrai musngap ya ke jing duai jong pi yo lesi menta pim yomat ya ke e ke ba pi don kam ha ke jing em ke jong pi hanrei ka jing yai ne jong aba jong pi ban tit ya ke jing khang hakmat jong utrai lengba ke jing duai jongi klempep mau un sngap yaki bat un penur longkeng ha ka jing em ka junga ka jung pi kine kidai kita ki lai teliki atiar ki ba utrai ukwa yang i bandan habangi duai ko han men ko para den mata kadau nga khot nga wer ya pi we pai we bat yala der kum chu kane ka ayom lan ka de kata ka ayom ka ayom bat kapor ka bakrpang ka bakabalang ka labu na ka bantna junga ba jung pi ban le ya kane ladangi kwa ban penraham ya ke jing shajing it ba ke jing kendia jungi ngi haban duai ladangi kwa ban nang lebha hakikam leis nei junga ba jungpi ngi nang dei ban duai ban le ya kana ko kam haka jing em ga junga ga jungpi ko han men go para ngi don kam ban duai den mata ka dau token ngin nang yesu thu ya kine ki lai teliki atiar ki bangi dei bandan ha ka jing duai jungi baman lakasngi sachen ngin ong la ngin yeu ya kine ki atiar ki bau jisu ukwa yangi bandan kabading kong ka dei pan dakasur jing ruai jungpi dakasur yam ka jungpi dakata kasur ut kasur nam ka jungpi pan namar utrai unsa ai bat pin sa pediang ya kata kamar wat ka e ba don kam tam ha ka jing em ka jung pi om dei tang ka ne ka perthei om dei tang ka jing long jong ka ne ka perthei ka jing don kam jungi kumu breu han rei ha ka jing em kristan jungi ru kum ju ka balai to ken ngin ngai tit man ka sngi man ka klemat man ka por hakmat jung trai utrai unsa ai ya ka e ba pi pan ya ka e ba pi wat ya ka e ba pi tit hakmat jungu en ro yo Jesus Christ. Amen.